Pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka program halor ka koit ka khiah. Bad ka topic kaba ngan kren mynta ka dei shaphang ka jingdonkam jong ka jingdih um. Ka met ka jong u briew la pynlong da kumba 60% ka um. Bad ka met ka donkam ïa kane ka um khnang ba ki dkhot met kin lah ban treikam bha. Ka met ka jong ngi ruh ka pynmih ïa kane ka um shabar lyngba u khlai kumba 1.5 haduh 2 liter ka um ha ka dur ka jingleit shabar lane um pynjhieh lyngba ki tor. Haba ngi kren ngi khana ka mih ka jynhaw bad kane ruh ka dei ka um. Bad haba ngi pynhiar mynsiem ka pynmih kumba 200 haduh 300 ml ka um lyngba ka snieh doh haba ngi syep. Bad kane ruh ka shong ha ki jait briew, ki don ki briew kiba kham syep bun bad ki don ruh kito ki bym da syep. Bad lyngba ka snieh doh ka met ka pynmih kumba 300 haduh 400 ml ka um. Lyngba u nier bah haba ngi leit paikhana kumba hapoh 300 AA ka um ka met ka pynmih. Bad lada ngi kheiñ lang ïa kine baroh ka met ka jong ngi ha ka shi sngi ka pynmih kumba 3 liter AA ka um. Bad haba ka met ka jong ngi ka pynmih ïa kane ka um kumta ruh ngi donkam ban pyndap noh ïa kaba la duna. Te ka jingkylli ka long haduh katno ngi donkam ban dih um ha ka shi sngi. Ha ka shi sngi ngi donkam ban dih kumba 2 haduh 3 liter AA ka um. Bad kane ruh ka shong ha ki jait briew kiba kham sngaid, kiba kham khia, ki donkam ban dih kham bun ka um. Bad ka shong ruh ha ka mariang, ki don kito kiba shong ha ki jaka kiba shit, ki donkam ban dih kham bun ka um ban ïa kito kiba shong ha ki jaka kiba khriat. Ka shong ha ka kam kaba ngi trei ruh kumjuh. Kito na pdeng jong ngi kiba donkam ban mih shabar ban shah ïa ka sngi bad kiba hap donkam da ka bor met, ki donkam ban dih kham bun ka um ban ïa kito kiba hap ban shu shong ha office ha jaka treikam jong ki. Nangta ïa ki khyllung khynnah, ki khyllung khynnah kiba hapoh 6 bnai ngim donkam ban ai um ïa ki, tang ka dud jong ka kmie bad kito kiba ai dud formula tang kata ka la donkam ka la biang ïa ki. Ïa ki khyllung kiba 7 bnai haduh shi snem ki donkam ban dih kumba 800 ml ka um. Ïa ki khyllung kiba naduh 4 snem haduh 8 snem kumba 1 liter shiteng ka um. Ïa ki khynnah kiba naduh 9 snem haduh 13 snem ki donkam ban dih kumba 2 liter tam AA ka um. Kane ruh ka shong ha ki jait khynnah, ki don ki khynnah kiba sngewtynnat ban lehkai shabar haba shit sngi, ki kham sliang kloi bad ki donkam ban dih kham bun ka um ban ïa ki khynnah kiba sngewtynnat ban shong ha ïing bad ban peit TV. Te ïa ki khynnah kiba kham rit, kiba dang kham rit kum naduh 2 snem haduh 9 snem AA ngi lah ban buh ïa u klong um hajan jong ki khnang ba lada ki sliang um ki lah ban dih ha kano kano ka por ba ki kwah. Kiei ki dak kiba pynpaw ba ka met ka jong ngi ka la duna um. Kaba nyngkong ka jingsliang. Haba ngi sliang to kynmaw ba ka met ka jong ngi ka la donkam ïa ka um. Bad ngim dei ban dih um tang lada ngi sngew ban ngi sngew sliang. Kaba ar ka jingtyrkhong ka shyntur. Haba ngi tyrkhong ka shyntur kynmaw ba ka dei ka dak ba ka met ka jong ngi ka la duna ïa ka um. Ka mat kaba lai ka jingdum rong ka um pynjhieh. Ka um pynjhieh ka dei ban long stem malu mala, ka dei ban shai, ym ban long ba kan dum rong lane ba kan long dum stem. Nangta ka mat kaba saw ka jingduna ban leit shabar. Ka mat kaba san ka jingktha khlieh, king ba ïong bad tlot. Mynta ngin poi sha kawei pat ka mat, kaei ka jingdonkam jong ka jingdih um. Kaba nyngkong, ka um ka ïarap na ka bynta ban pynkhuid ïa ka jakhlia na ka met. Hadien ba u khlai u la dep ban filter ïa kine ki jakhlia na ka snam. Bad u khlai u filter noh ïa kine ki jakhlia kum ka urea, uric acid, nangta ki kynja mluh kiba ka met kam donkam. Ka met ka jong ngi lada ka duna ïa ka um, u khlai un ym lah ban filter bha, ban pynmih noh ïa kine ki jakhlia na ka met. Bad lada ngi duna dih um, kane ka um pynjhieh ka jong ngi, ka lah ban kine ki jakhlia kiba don ha ka um pynjhieh ki lah ban lang, bad suki suki ki lah ban pynlong maw. Bad nangta kane ka jakhlia kaba lang ha ka umpyntshieh ka lah ruh ban thaw jingpang, ka lah ruh ban thaw jingpang ïa ka lynti leit umpyntshieh. Bad kane ha ka ktien phareng ki ong urinary tract infection lane ha ka ktien Khasi suh jyndong. Nangta kynmaw ba haba ngi khie dang step, kaba nyngkong eh ka dei ba ngin dih ïa ka um shi glass ei ei. Bad ban kham pynkhuid shuh shuh ïa ka met ngi lah ban khleh ïa ka um sohjew nangta dih. Kane kan ïarap ban kham pyn-um shuh shuh ïa ka met ka phad ka jong ngi bad ban pyndap ïa ka jingdonkam ka met bad ruh ka ïarap ruh ha kaban tylliat bha ïa ka bam. Nangta ka mat kaba ar, ka um ka ïarap ha kaban tylliat bha ïa ka bam. Haba ngi bam, ka jingtylliat ïa ka bam ka sdang nyngkong eh na ka shyntur. Kine ki umbiah kaba ka met ka jong ngi ka pynmih ka ïarap ha kaban tylliat ïa ka bam. Nangta ka met ka jong ngi ka pynmih ïa kine ki enzymes, kum ka kpoh ka pynmih ïa kine ki enzymes kiban ïarap ban tylliat. Wat u pancreas ruh uba shong hadien jong ka kpoh u pynmih ïa kine ki enzymes ban kham pynjanai shuh shuh ïa ban pynni ïa ka jingbam kaba ngi bam. Ka kpoh ka jong ngi ka don ruh ïa ka lining lane kaba long kum ka kynroh kaba ki ong ka gastric mucosa, bad kane ka ïada, kane ka kynja lining ka ïada ïa ka kpoh na ka jingkhlaiñ jong kane ka acid, hydrochloric acid. Hooid, ka met ka jong ngi ka donkam ïa kane ka acid khnang ba kan lah ban ïarap ha kaban tylliat ïa ka bam. Hynrei khlem ka jingïada, kane ka acid ka lah ban bam kylla ïa ka bynta jong ka kpoh. Bad kane ki ong ka jingpang gastritis bad suki suki ruh ka lah ban thaw sha ka jingpang ulcer. Te namar kata ka jingdih um ka long kaba donkam namar ba ka um ka ïarap ban kham pynmih shuh shuh ba kan kham pynrben ïa kane ka lining ha ka kpoh ka jong ngi. 30 minit haduh, kumba 30 haduh 40 minit shuwa ban bam, pyrshang ban dih ïa ka um. Kane ruh ka ïarap ban pynrben ïa kane ka lining kaba nga ong mynne, ka gastric mucosa. Bad ruh ka ïarap ïa ngi ba ngin lait na ka jingsliang um ha por ba ngi bam. Ngim dei ban dih um ha por ba ngi bam, namar ba ka um ka lah ban pyntlot ïa ka bor jong kane ka acid kaban ïarap ban tylliat bha ïa ka bam. Te shuwa ban bam, kumba 30 haduh 40 minit dih ïa ka um. Bad nangta ha ka por ba ngi bam, sangeh noh ka jingdih um, wat dih um. Namar kane ka lah ban khanglad ïa ka acid bad kan pyntlot ïa ka bor jong ka acid. Nangta hadien ba ngi la dep bam ruh, kumba ap shuwa, kumba hadien shi kynta ei ei, ai lad ba ka kpoh kan tylliat bha ïa ka bam. Ka um ruh ka ïarap ban pyllait na ka jingpang constipation lane ka jingeh kpoh, bad ka um ka ïarap ba ka jakhlia kan lah ban mih na ka met ka jong ngi. Ka bynta kaba lai, ka um ka ïarap na ka bynta ban ïaid bha ka snam. Ka snam ka jong ngi ka kit ïa ka oxygen bad ïa ki nutrients kiba tei ïa ka met ka jong ngi sha ki dkhot met ki jong ngi. Bad ka bynta kaba long um jong ka snam kaba ki ong ka plasma la pynlong haduh 90% ka um. Namar kata ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin dih um khnang ba ka snam ka jong ngi ka lah ban ïaid bad ba kan lah ban pyndap ïa ka jingdonkam ka met ka jong ngi. Ka bynta ba saw, ka um ka ïarap na ka bynta ka jingkoit jingkhiah ki shyieng. Ka um ka ïarap ban pynpoi ïa ki nutrients kum ka calcium bad magnesium. Bad kine ki ïarap ban pynkhlaiñ ïa ki shyieng. Ka synovial fluid kaba long kum ka dawai kyllan, kaban kyllan bad ban ïada ïa ki shyieng, la pynlong bun ruh da ka um. Nangta ki kynja khoit, ha ka ktien phareng ki ong ki cartilage, ïa kine ruh la pynlong haduh 60 haduh 80% ka um. Kine ki ïarap ban ïada ïa ki shyieng, khamtam eh ha ki bynta ha ki mat, ban ïada na ka jingtyngkhuh phra shyieng. Ka um ryngkat ka jingkilan met ka ïarap ban pynkhlaiñ ïa ki shyieng. Nangta ka um ruh ka ïarap ïa ki ksah ba kin ïoh, ba kin lah, ba kin ïoh bor. Bad ka jingduna jong ka um ha ka met, ki ksah ruh ki lah ban tlot, kin swai, bad ngin ym lah ban treikam bha. Khamtam ïa kito kiba sngewtynnat ban kilan met, ka um ka long kaba donkam. Ka bynta kaba san, ka um ka ïarap na ka bynta ka jabieng. Kumba ngi donkam ïa ka um ban pynmih ïa ka bording, kumta ruh ka jabieng ka jong ngi kaba long ka bording ha ka met ka jong ngi, ka donkam ïa ka um khnang ba kin lah ban pynïaid ïa kine ki transmission na uwei u nerve sha kiwei pat, khnang ba ka met ka jong ngi kan ïoh ïa ki jingtip na ka jabieng. Ka dei ka jabieng kaba pyntip ïa ka met ka jong ngi haba ngi sliang, lada ngi thngan, lada ngi khriat, lada ngi shit, ka dei ka jabieng kaba pyntip. Namar kata ka long kaba donkam ban dih ïa ka um khnang ba kan ïarap na ïa ka jabieng ba kan lah ban treikam bha. Phi ju lap ne em haba phi duna dih um, phi ju ïoh ka jingktah khlieh? Kane ka dei ka dak ba ka met ka jong phi ka donkam ban dih shibun ka um. Nalor ka um, ka met ka jong ngi ruh ka donkam ïa ki kynja mluh lane mineral salts, kum ka sodium, calcium, magnesium, potassium. Bad ngan shu ai ïa phi kawei ka jinghikai, kata ka dei ka don kawei ka jait mluh kaba ki khot ka Celtic sea salt. Bad ïa kane kam dei kajuh ka mluh kaba ngi pyndonkam haba ngin shet jingtah, kato ka mluh kaba ronglieh. Kam dei kato, kato ka mluh ronglieh kaba ngi shet jingtah, lada ngi bam palat ka lah ruh ban pynkiew ïa ka blood pressure. Hynrei kane ka mluh kaba ki ong ka Celtic sea salt ka ïarap ba ngin ïoh ïa kine ki minerals. Ki don shibun ki minerals, kumba 80 tam ki minerals na ha kane ka mluh. Te ngi lah ruh ban pyndonkam ïa kane ka mluh, ngi lah ban dih ryngkat bad ka um. Bad kane ka mluh ka ïarap ïa ka um ba kan poi, ba kan pynpoi ïa ka um direct sha ki cells. Te U Blei u ai ha ngi ïa ka jingstad, ka jingshemphang ba ngin jied kaei kaba bha, kaei kaba sniew, ka bam aïu kaba ngi dei ban bam, ka bam kaba bha, ka bam kaba lah ban tei, bad kiei ki jait jingdih kiba ngi donkam ban dih. Nyngkong Korinth, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 31, ka ong: Namar kata, lada phi bam ne lada phi dih ne lada phi leh ei ei ruh, to leh phi ïa kiei kiei baroh ïa kaban pyndon burom ïa U Blei. Khublei shibun.